Hakani ka stop ka ba mentah sa hisien ngap yang sngau bahaya pi baro ki para mensim ki bakodo. Ki ba pait kani ka program jongi wan ban mani. Bala wan ra sa pi de ka KJP sinot sepni. Ngai ku blai je pi baro aka kerteng ka ba tiang tam ka jong trai ba nong pen im jong yu Jesus Christ. Deru ka jing eid ba ka jing ai jong u. Bang yo ye kani ka jing em. Pan shash ko ye ka ketien ka jong u blai. Ka benta ka bangin ya pusan na ka ketien ka jong u blai. Ye ka bangala shim na ka kitab Isaya kalanong ka ba hanriu kat khat ka ba ningkong hadu ka basan ka ba kran ye ka jinglong khot ka jang ublai rengan puli tang ye ka khat ka balai ka ba ong te u wei ula perta ha u wei pat bat ula ong uba khot utrai ki pat ka khandau baro ka dap da ka buram jang u ka phang jong ka jing pusan jongi lamba jong ka ni ka stap kalong ka jinglong khot ka jang ublai hakapor jong Isaya nang ya thu lupa la don we usim ubakartang usaya une usim usaya ulang usim jong ka hima juda ulang usim ubabha ubale bha shisha ya la ka hima juda umlang kum ki we pat ki sim ki basniu ki ba bamsa haka jing yalam jong ukum usim ula penjab thma ya bon ki hima kun kanthobru ya ki Philistia Namar kata ula long usim uba krau hakabor uba krau hakaspa bar ula longru uba yo ya ka jingit nala ki jong ki beriu hala ka jong kahima hagis nam ki ban sakut no jeng ka jingim jong u men ba ula long usim uba krau hakabor uba krau hakaburam ka jing sarang ka lakius kong haka jingim jong u ka do no jong u kala kelas niu bat ula persang bat lekai bat ublai But kam don shu ka jing ting buram ya ublai. Haka jing hem ka jong u kumusim. Ulas dang ban musyaru wat yiki kam jong kirang ba lendo haka tempel. Haka ba ublai ula ai knang tang hakirang ba lendo ban penyat. Ka Bible ka yathu bahaka wai kasngi ula lej rung hapo ka tempel. Ban lej thang ya ka jing thang yubi. Wala kirang ba lendo kila khang ya u. Ba kam day ya u ban le kumta. Kat ba udang bitar yaki unyang tholi ulami haka shalang mat ka jong u bat uni knyang ula bam pen sitam ya usim hadu kisngi ka jing yap jong u de hakani kasnam ba usim usaya ula yap u Isaya nong ya thu lepa u yo ipau ya utrai u yo ipau ya ublai u besyang halal ka khat padu sensyap u yo iru ya ka buram ka jong ublai ya ka jinglang khut ka jong ublai badai kani ka jinglong khot ka jong ublai haka ba usim usaya udu yala ka jong ka jingim haba ulekai bad ublai u Isaya ru haba uyo ipau ya ka buram ublai uyo ya kini ki angel serapim ki bayang halal ka khat ka jong ublai kini ki angel kilong ki ba khot handrai haka jinglong khot ka jong ki bom tipru ya ka pap Nreki yang hakmat ublai deka jingting deka jingknyu pada ka jing penret yala de u Isaya haba uyo ya kane usngau tho ya ka jinglong pap ka jong u ki serap kirwai ki da perta deka jing perta ka ba krau ba ublai ulang u ba khot kum tau Isaya u ong hakat khat ka basam kordet yang namar ngalong ubri ubat ngit kirmyang sentur Lada ngabat piru ngin yo iya ubleh ka buram ngin salang thek kumu Isaya. Uban pan bana ya ka jing kordet halo ladi. Namar kamdan tang ka wei ka papru ka bala ban buri hakmat jong ubleh ubakhoy. Kamdan ru tang ka wei ka papru ka bala ban dan hakmat ubleh ubakhoy. Ngaju perkhat lok ba i. Balada kini ki angel ki bom jule pap ki bom tipru ya ka pap ki da tiang ban yang hakmat ubleh ubakhoy. Kumno nga ubri ubapap ngan salit ya kendu ya ublay. Kumno ngi ki beriu ki bapap ngan salit kendu ya ublay. U Isaya u ang kordit ya nga. Namar usngaw thu baka jing pitar ublay ubakhot kan sahap halo jong u. Namar ulang uberiu ubapap. Pat ngi ki beriu ki bapap ngin saperta kumju kumaperta u Isaya kordit ya nga. Ngin saperta wat ya ki lumba bat ki mau siang bakin wan bantap yang ngi kenang bangin lat na kata ka jing bitar ka jong ublay ubakhot. Lok ba iet ngi de ban sngaw thu. Ba ublay ubangi syakri, ublay ubangi mani ulang ublay ubakhot.
Long kum kiwai ki blay jong kani ka perthai. Rai bon hangi hakini kisngi. Ni don ka jingmut ka balengkat pha sapang ublay. Bun sin ni thau dur hi ya ublay halaka jong ka khli kat kum bangi ngi kwa. Bun ni perkhat ba ublay ulong tang uba isnai. Tang utau bala ban ya rap ban penyo ingi kat ka bangi kwa. Bun ai ingi tangi ka spa tangi ka phau tangi ka jingka jingkhya ka jingkman bat ka jing sngop ha. Rai ban ong ba ublay ulang ublay uba khoj ublay uba isi ya ka pap ba ulang ublay uba bitar. Bon nangi ngem sngau tanan ya kata. Kajing hikai sapang ka pap kajing hikai sapang kajing bitar ublay kajing hikai sapang kajing kala ka bamot sapang kajing lang khoj jong ublay on nyar ban syam haki babun ki balang hakini kisngi ngiyo i haki babun ki balang hakini kisngi kila persang ban wanra bun tang ki program ki ban pen sngau bha ban pen sngau tanat ya ki brio kinong kren bun tang ki jing kren ki ban pen hon ya kajing kwa kado bat ki khubor ki ba khlamu khres la i kumba ka jing mani kamlong shu na ka banta ublay handrai na ka banta ki brio upol sha uthi mothi ka bahar kalnang ba saw kat khat ka balai hadu ka basaw kaong namar ka por kan je habakin om sha skor e ke jing hikai ba janai barkin pen phai no yala ki skor jongki na ka jing sisa barkin phai khmat shaki pureskam ka jingem ki brio hakini kisngi kalong sisa ka ba ijli hadu kata ki brio ki kham ya ka basneu ban ya ka babha baro nangi im shamla em ka jing em ka ba khoj ka ba ublay dawa nangi im shamla em ka jing em ka bangila ban don hak ban yang akhmat ka buram ka jing long khoj ka jang ublay baro ngila le pa man ka sngi ngila em ka jing em ka ba pan sngo si akhmat ublay hato don mo na pedeng jongi ki ba khlem le pop ka bible ka ong baro ngila le pop bat baro ngila le persha ya ublay ka jing bitar ublay uba khoj kala dei ban hap halor jongi namar ngila le pop ngila dei hak ban jot bat ban ram hato ngidan jing kerman nala de ya ki kam ba bha jongi kilong tangkum ki serdap jot takmat ublay kim ban toy kim la ban penem yangi te mano ban penem yangi ka khubor ka bas ngau tanat kalong bau blay ula pha ya lau khon uba marwe jangu ban wan sya ka perthai ban siu spa na ka banta jongi ki brio ki bapap uwan ban sim ya ka jaka ka jinglong pap jongi pat u ai hangi ya ka jaka ka jinglong kho jong kumunong mi bujli ha ka jaka jongi usimru ya kata ka jing bitar ka jong ublay uba khot namar ki pap jongi da ka ba usha ayala di halor ka ding phana bar halor ka ding phana ublay uman ban pen luwet yau khon khnang ban pen em yangi ki brio ki bapap ar koren kal nang basan kat khat ka ba ar phuai namar ya uta ubam syam latip ya ka pap ula penlong ka pap na ka banta jongi khnang ba on penlong yangi ka hak hau kaipat ka badai yangi banle kaipat ka badai yangi banle ka jubab kalong ban ngeit ha ka hei ba uci su ula le halor ka ding phana ban kala ka pamut na kita ki jinglong ki balong persha ya ublay uba khut ta ka badan ya uci su bat ngeit ha u dala ka donut baro te un pen em yangi yo honest kalong ka balai ka khat ka balai phun riu ka ong uta ubang ngeit ha u khun un yo laj em Hanrai utau bam kongo yau khon on mat ya ka jing pita ka jong ublay ka khobor lamba jo ka step ka pen ken mau yangi ba ublay ulang uba khut bat ni long ki bapap hanrai lamba ucisu ngin la ban yang hakmat ka jing long khut ka jong ublay da ka hak bat da ka jing long khut jong bat dairu lamba ucisu ngi don ya ka jing kerman ka bas kam bangin don mat bangin yo ya ka jing em ka babam jukon wei na ki breu ki jang ublay u arsi spor u angkum ni u jisu ula jap ya ka jing yap knang bangin yo ya ka jing em to ublay un kar khu ya ka ni ka khubor bangila yo osmo na ka menta ka buram ublay amen
tengahnya dua. Playbook pau jangi pa peneng. Ngai ngu try ka jing hit ka jing snai ko mela kerko yangi. Mela ayang i try jisu be ka por man sa score ka kien ka jong me. Lamba jong ka channel ka good news tv ya ka lamba jong ka KGP sinar sangi. Atra jisu be to ai begini ki kentien ki bangela yos no. Kin lang ka bor yangi we baro ki ba yos no. Ki ba snap. Lamba jong ka por. Raji sukan rahat bangin kacing ka badai ka man ka chong me. Ai bangin hikai aladi bangin kacing ka balong katkum kacing long ka chong me pamelong play pa. Ai try kum ki bring nyam la ban long at raji sunyam la ban khat chata. Wet ai ba me raji su do man sim bo ko chong me bad kacing hit pa chong ko chong me. Kat yalam yang it raji su be hit ban mat kacing pan Raji sukan raji su bisna hikai yang bangin hame betang hame. Aka jinglong pap ka jong itu ya rap teraji sebi. Bikin jap. Iki jing pensuai baru. Bikin kocik ka thang long ita iba bed bani yang ka macam. Teraji sus ngau jing dua jing map ki papar. Ibu tingi dua na du touch bang cek.